Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. U Dr. Dipankar Das, uba dei u Chief Interventional Cardiologist, un sa wan ha nongbah Shillong ha ka 27 tarik u Jymmang 2023 ha Woodland Hospital, bad phi lah ban leit ïakynduh naduh ka por 11 baje shaneng. Bad phi lah ruh ban shu call ha u number 9089097907. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9865261998. Long live VPP! Long live VPP! Ngin ïakhun haban la jop! Ngin ïakhun haban la jop! Ngin ïakhun haban la jop! U nongïalam jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Basaiawmoit, ha ka 17 tarik u Jymmang 2023, u la khot bad wer ïa ki nongshong shnong ban ïa mih paidbah khnang ba kin tip ïa ka rai kaba mih na ka jingïalang jong ka seng saiñ pyrthei kaban sa long ha ka 19 tarik u Jymmang 2023, kaban ïakren halor ka reservation policy. Haba kren ha ka jingïakhih paidbah kaba la pynlong da ka Voice of the People Party ha parking lot kaba don markhap bad ka office Additional Secretariat, u Bah Ardent u la kyntu ïa ki paidbah kiba sngewthuh ïa ka jingdawa na ka bynta ki khun ki kti ki dei ban mih paidbah ha kane ka sngi ha ka por 12 baje mynsngi. Te donkam ban pynbeit shuwa ïa kane. Donkam ba ka bhah ka dei ban long katkum ka jingdon paid. Te mynta ki sdang ban pynmih, ki ong em, namar kine ngi thep ïa kine ki post ïa ki Garo khnang ban compensate, kaba mut ban khlieh ïa kato kaba ngi khlem lah ban pyndap. Te la phi ïaid, lada phim pynkylla ïa kane ka reservation, mut ngim don lynti ban ïakhih. Donkam namar kata ka daw ba ban pynbeit thymmai ïa kane ka reservation ba ka dei ban long katkum ka jingdon paid. Te lada ki la pynbeit thymmai katkum ka jingdon paid, ka dei ban sdang naduh mynta bad kan sa beit kata ka bhah thungkam. Namar ngi ong ka jong ki kine ki para ngim treh. Bad katkum ka policy jong ka 1972, ka shah ban thep ïa ki kam kiba kine ki para jong ngi kim lah. Lada ym lah, lah ban thep da ki Khasi ki jong ngi. Te kumno mynta phin khlieh ïa kata naduh nangtai? Kata ruh ka dei kaba bakla. Kata ruh ka dei kaba bakla. Namar kata ka daw nga ngeit ba kito kiba leit sha ka jingïalang kaba ka sorkar ka khot kin da sngewthuh shai ba donkam beit ban pynkylla ïa ka reservation policy. Lada ki shah ïalam bakla ha ka sorkar, tang namar ba ka pyni ba o mynta o ka skul, kaei ka skul sorkar ka Pine Mount to. Ka Pine Mount, pan jingkheiñ na ka Pine Mount ka don katno ngut ki nongtrei. Ani ani baroh don tang uwei na ar ngut, Khasi don 60 ngut. Te lada ym don to ba lah ban hikai naduh te ki snem mynshuwa, phin kynnoh ïano? Haba ka policy hi ka shah. Dei ne ym dei ne? Te namar kata ka daw ngi kwah ba phin sngewthuh ba ngi khlem dawa ïa kaei kaei kaba ym shym hok. Ba kaei kaba ngi kwah ban kren shai ka long ba la pynkylla ïa kane ka policy. Namar ba kine ki para ki jong ngi bapli kim ïa kot por ban long kita ban ïoh ïa kita ki post. Ma kim long qualify lehse ym lah ban pyndap. La pynkylla biang da ka, ïa kane ka policy ban ailad wat ïa ki Garo na Assam ruh ba kin pyndap ïa kane ka post. Kata kaba ym lah ban long. Ki dei ban pynbeit. Ka dei beit tang ki Garo Meghalaya te ngim don ei ei ma. Kumno mynta shu pyndap da ki Garo kiba nabar? Namar ngi tip ba ki Garo ki don kylleng kylleng ka ri India. Bad kiba don ha Assam ki Garo ki la kham long advance ban ïa u Khasi jong ngi ruh. Dei ne ym dei ne? Te kumno mynta kin wan bam noh ïa ka bhah jong ki Garo nangne? Ngi hap ïada ïa ka hok ka jong ki Garo ruh. Te ko ki paidbah ba ïeit, ngi khlem ïeng ban shu kumba don ba tieng, kumba don ba duh thiah. Ani uni sia te peit naduh mynta la pynkhreh MDC election, ngi tang kata election ba ïakren. Ngin jam ban bhah katkum ka jingdon. Bad lada ka sorkar hi ka shimkhia, ka sngewkhia bad ka sngewthuh ba ka dei kata ka lynti, ka lah ban pyndep ïa kane ka kam, kan ym don kano kano ka jingeh. Ngam ngeit ba kita ki nongïalam na pdeng kine ki ar jaitbynriew kiba la ïa mynjur naduh ka sngi nyngkong ba ngin ïa thaw long ïa kane ka jylla, o ngin shu ïa khlad lok noh, khlad lok noh tang namar ba pynbeit ïa ka reservation policy. Ngam ngeit ba kan long kumta. Nga ngeit ba kin pdiang na kata ka liang. Te ngi kwah namar kata ban pynkhlaiñ. Kyrshan ïa ngi. Wat mynta ruh ngi la sdang mynne. Ai ba ki paidbah kam wan thoh kam shi taïew ruh kam leh namar kata ka lawei ka ap ka lawei kaba phyrnai. Ngan wan thoh kam shi taïew, ngan pep skul, ngan pep klas, ngan pep kam kam leh. Na hadien kata, kata ka lawei ba phyrnai ka ap ïa ngi. Ka jingkyrmen na kata ki khon samla. Te dei namar kata ka daw, dei namar kata ka daw lyngba kane ka por nga kyntu bad nga da kyntu jur, ngam ong nga kyrpad. Balei ngan kyrpad, kam dei ka kam jong nga. Balei ngan kyrpad? Nga kyntu ïa baroh kiba sngewthuh ba kane ka jingïakhun ka dei na bynta ka jingmyntoi jong ki khun samla ka jong ngi. Ki dei ban mih ryntih la shisngi ha ka por 12 baje ngin ïa poi sha kane ka jaka. Ngin pyntap lut ïa kane ka jaka shane. U paidbah kylleng kane un pyntip ma phi baroh kiba don ne. Ngin multiply marwei marwei san ngut na kane kaba ngi poi mynta. Ban pyni sha ka sorkar ba kane ka dei ka jingkyrshan kaba u paidbah u kyrshan ïa kane ka jingïakhih ba phin pynkylla, ba phin pynbeit ïa ka reservation policy. Lada ha ka la shisngi kam mih ka jubab kaba pynhun ïa ngi, da kaba kham tyngeh ngin ïakhih nangne shakhmat, ngin lum, ngin lang kum ki nongïalam bad kumba ngin ym shong. Ngin ym shong. Ngi tip ka sorkar ka la pynap ïa ngi mynta lehse. Namar katkum ka jingsngewthuh da ka jingshim kyrteng ïa ki nongïalam bad ki nongkitkam, lehse ka don ka jingpynap, ka lah ban don ka ruh. Tangba ngam tip ka ngiam ne ban thep lut ïa ngi. Hynrei ngin ym khuslai lada phi pynap ïa ka ruh kaba heh katno katno ruh ngin ïakhih beit. Phi lah ban ïoh lut ïa ki kyrteng jong ki nongkitkam jong ngi kam pher. Ngin tur beit shakhmat. Ngin ïakhun beit ïa kane ka jingleh jong ngi. Namar ka sorkar kan hap ban sngewthuh, kan pynshongnia. Bad lada ngi sngewthuh ba hadien ka jingpynbeit ka dang don kata ka jingduna, kata ka bhah kam sha kine ki para ki jong ngi ba dei ban ïoh katkum kata ka jingbhah kam, ngim sngewpher lada ki pyndap. Tangba kam long kumba ka long mynta ba ka la shu long beit teng teng para. Hynrei da duna iwei ar ban pyndap. Shu buh mynta lada ki don ki post kiba ki sngew ba ki duna ha kata ka department, don ki para Garo ki jong ngi kiba long qualified, kam lei lei lada ki pyndap ngim sngewpher. Da ki pyndap katkum kata ka bhah jong ki. Hynrei ban ong ba kan neh pat kane ka ratio kaba mynta ngin ym pdiang. Pynbeit shuwa namar kata ka daw ïa kane ka ratio. Pynbeit shuwa ïa kane ka reservation. Ynda la pynbeit, sa sdang ban pyndap ïa kita ki jingduna kiba phi kwah, sa sdang ban ïaid thymmai naduh kata ka sngi. Kata ka dei ka nongrim kaba shai kaba hapdeng jong ngi ki nongïalam. Ym don uwei pat ruh na pdeng jong ngi uban ym sngewthuh ïa kata hapdeng jong ngi ki nongïalam. Te dei namar kata ka daw ïa kito kiba ong ba kane ka dei tang ba ka jingthmu ban pynbieit lane ban pynkhlaiñ ïa ka party. Uei phi bym kwah ban pynkhlaiñ ïa ka party? Thok ruh thok, tuh ruh tuh, ai pisa ban pynkhlaiñ ïa ka party. Sa ba ka hok ki kwah. Uei bym kwah? Ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka party. Ba ngi len. Tangba ym da kaba pynbieit, ym da kaba ai kiad, ym da kaba ai pisa, ym da kaba shu ai kam kontrak. Ym da ai kam ki teh mraw ïa kito ki nongbud jong ki. Ngim kwah ban teh mraw ïa u paidbah. Ngi kwah ba u paidbah un long kynrad ïa la ka jong ka jingim. Un rah hi mo ïa ka lei ka jong u. Ym dei ba un shu bud tdong ïa ngi tang namar u tieng ïa u kam kontrak. Ko ki paidbah, kaba kut kaba nga kwah ban pynkut ha kane ka por ka long, ka don ka jingmyntoi haba phi ïoh ban shong ka bor. Phi i jia aïu kine ki khyndiat sngi, ka executive committee ba la ïalam da i Bah Titus Chyne ka shong ka khlieh ïa ka file naduh u snem 2014. Bad haba ki lap ha kata ka 2014 ki ong, oh, ka la don kata ka jingïaot, ka jingïapynbeit bad kaba nga la dep ban batai. Ngi ruh lada ngi ïoh ïa ba kum kata ka lad ban shong hangne, ngin khlieh, ngin khlieh ïa ka jingïathuh, ka jingïathied kaba la ïathuh baroh shi katta. Ai lad namar kata ka daw, duwai ba phin i ïa kaba kum kata ka sngi, duwai ba phin i ïa kaba kum kata ka por. Ynda ngi la don hangtei, phin sa ïohi haduh katno tylli ki la lute ïa ka ri ka jong ngi. Phin sa ïohi. kan duk, ba kan kyrduh. Kumba ka long mynta, pang met ban peit ïa la ka jong ka ri. Kat shaba phai, lada kren, te sa kan shim ka por. Hynrei tang kawei nga shu pynkynmaw, kumba ki khlieh ïa ka 2014, lada ngi ngi ïoh lad, ngin khlieh kiba bun bah ki kam bamsap. Bad ha kata ka por ka ruh kan kham heh. Namar kata ka daw, wat pynsngap ïa ki khana hamsaia ïa ngi ki nongïalam. Wat sngap ïoh don ba ong, oh, la ïapher jingmut ki nongïalam. Em, ngim nym don ka jingïapher jingmut, ngi long kawei kum ka party. Namar ngi shim ïa kane ka seng kum shipara, bad da kaba ngi pynrit ïa lade ha khmat utei U Blei Nongbuh Nongthaw.